Nyngkong nyngshap nga khublei ïa phi iwei pa iwei ha kane ka por ba mynta lyngba jong kane ka channel ka jong nga MR Don Channel. Ha kaba nyngkong nyngshap nga kwah ban ïa kren katto katne shaphang kane ka Ri Khasi kaba ïeit ka jong ngi. Kane ka long ka Ri Khasi kaba ïeit kaba thoiñ ka jong ngi. Ngi la shah tare, ngi la shah liusha da mano re mano, nga ong ïa phi paidbah. Namar balei nga ong kumta? Namar ba ngi long ki nongwei te ha la ka ri. Phin ong kumno ne? Ngi long ki nongwei ha la ka ri. Balei nga ong kumta? Namar ba kiba bun ha kine ki sngi, ha kine ki sngi jong ngi kiba mynta, ngi shah pyndik da ki poiwir, da ki poiei shi sngi, ngi shah byrngem, ngi shah byrsit bad ngi shah pynïap na ka por sha ka por hapoh jong kane ka Ri Khasi kaba ïeit ka jong ngi. Katno ngut ki mynsiem jong ka Bri u Hynñiewtrep, ba ki dkhar, ba ki poiei, ba ki poiwir, ki poihap, ki wan ïa ka ban liusha ïa kane ka Ri Khasi kaba ïeit ka jong ngi. Ki im jakpoh nangne, ki wan ban khrong, ki wan ïa ka ban trei bylla sngi hangne, hynrei ki thaw kam laiphew jait laiphew rukom hapoh kane ka jylla Meghalaya lane hapoh ka jylla Ri Khasi ka jong ngi. Namar kata ka daw ngi long ki nongwei ha la ka ri. Hato phim sngewrem ba ngi long ki nongwei ha la ka ri? Nga don ka jingktah hapoh ka mynsiem jong nga, nga don ka jingsngewrem haduh katta katta ba ngi long ki nongwei ha la ka ri kaba ïeit kaba thoiñ ka jong ngi. Ngi sir mynsiem haba ngi ïaid sharum shaneng hapoh jong kane ka jylla ka jong ngi. Balei nga ong kumta? Namar ba ki don ki riew shim kabu ha ka por kaba ngi don wei arngut, hooid, ha ka por kaba ngi don lang, ha ka por kaba ngi don shibun briew, ngi ong ha ri la jong katba mon. Ha ri la jong katba mon. Ngi shait pyrta kumta, dei ne em? Hynrei ynda ngi la don wei arngut, ha ri la jong ruh ym don, ha ri nongwei ruh ym don, ngi shah beh thong da kita ki poihap ki poiwir men shi sngi. Ha kawei ka sngi nga ïathuh khana ïa phi shaphang ka jingmad ka jong nga hapoh ka sor Shillong. Ha kawei ka sngi nga leit shapoh sor Shillong. Nga leit donkam te hapoh PB ka jingkhapngiah kaba la palat. Te kum ïa tot skeiñ bad kita ki dkhar. Mo, ki dkhar ki don arngut. Te ki tharai kito ki dkhar ki dei kiba la dep dih kynja ne, dep dih kiad ne, kumno ne, ki khmat ruh kiba ïeng. Bad ki khmat ruh kiba saw, ani la sngew ma, sngew trim ban peit kata ka khmat jong ki dkhar. Te kane ka met jong nga kum pyndei kein ïa uta uwei u briew namar khapngiah te mo. Hynrei ki ong ki poi ïa nga. Ki wad ban ïa mut ban ïa dat bad nga. Ki kren ïa nga la kumne kumtai. Hynrei nga pat nga ong ïa ki, ong hapoh ïew de bah mo, hapoh ïew de don em ka jingbakla ka jingngat kumne kumto. Hynrei nga ong ïa ki, ki mut ban tare nga, ong nga wat nym tare nga, ïoh phin mynsaw, nga ong ïa ki kumta. Namar kata ka daw te kane ka jingïa kut ka jingïa kata ka por nga ruh nga don u paralok. Te ka la shu kut noh, ka la shu kut noh kumta. Te kiba bun kine ki riew Khasi jong ngi katba ngi nang ïa nia bad u dkhar ha kata ka por ki shu ïa peit kai. Ki shu ïa peit kai, ki shu peit TV. Dei namar kane ka daw ba ki nongwei ki leh trai hapoh ka ri ka jong ngi. Lada dei kum ma nga dei, lada shah tare kti ki briew Khasi jong ngi, shah poi ki riew Khasi jong ngi dei, nga la leit ban ïa kren phi. Te kitu pat kim ïa kren, ki shu peit TV, ki shu ïa ki shu ïa peit lynga. Ha jaka ba wan ïarap te em, ki ïa krat, ki ïa phet man. Nga ong ïa u dkhar, ong nga wat nym ktah ïa nga. Kane ka dei ka jingbakla te me mo. Wat nym ktah ïa nga, tang shu ktah ïa nga kynmaw, nga ong ïa ki kumta. Nga ong don't touch me, I am to touch you. Ka dei kata ka nongrim kaba nga don. Ngam kwah ïa ka ban pyndik ïano ïano, wan pyndik kiwei ruh. Ngan ym lah ban shah, ngi dei ban don kum kata ka mynsiem, ngim dei ban leit pyndik. Da wan pyndik ma ki pat, ma ngi kein ngin sdang. Kata ka dei ka jingshisha. Te nga kyntu kynpham ïa ka khun, ïa ki khun jong ka Bri u Hynñiewtrep Hynñiewskum, ngim dei ban peit TV, ngim dei ban peit kai. Lada ki riew Khasi jong ngi ki shah ktah kti, ki shah banbeiñ da kino re kino ki briew. Mo, ngi dei ban long kiba ïatylli kein. Kumba phi rwai Ri Khasi, Ri Khasi, nga ïeit ïa pha, nga ïeit thoiñ thoiñ ïa pha. Te ngi dei ban long kumta kein, kumba ngi rwai te kumta kein ngi hap ban ïa ïeit para Khasi. pra ka ra, ngim dei ïa ban ailad nangne shakhmat. Mo, te ka long kumta phi, te nga don ban pashat kum ita, kane ka long ka ri Khasi kaba ïeit kaba thoiñ ka jong ngi, ngim shah ïa ka ban lan wan lusha da mano re mano. Ngim dei ban shah ïa ka ban long shakri hapoh ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Kiba bun ha kine ki sngi ki jong ngi ba mynta ngi ïohi da la ki khmat, ngi sakhi da la ki khmat ki jong ngi ba ki riew Khasi jong ngi ki rit mynsiem na ka por sha ka por. Katto ngut ki briew kiba la shah pynïap da ki nongwei hapoh kane ka jylla Meghalaya kaba ïeit ka jong ngi. Te ka long kaei kaei kaba sngewsih, ka long kaei kaei kaba sngewkthang haba ngi ïohi kum kine ki khubor. Nga don ka jingsharai hapoh jong ka mynsiem ka jong nga. Para ri, nga ong ïa phi, nga kyntu kynpham ïa phi, long tylli ha la ka ri, wat nym long khaw eit eh ha la ka ri. Lada ki tot sha phi, ma phi ruh phin tot sha ki. Phim dei ban sdang nyngkong ma phi. Kata ka dei ka jingshisha. Mo, don't touch me, I am to touch you. Kata ka dei ka nongrim kaba ngi hap ban don. Don't touch me, I am to touch you.